Ai khublai fi barok ki prabungen ki badan hangni hiyumani kani kapor bat kumjur ro fi ki basngap bi kani ka Bible study jong ka balang ning ba ka YouTube channel jong ka ni penlong kani ka Bible study sisin steo ka sngi thoding ha ka por nyu buje tu na ka banta jo fi ki bakwa ban snap ka YouTube Pinyo lembah ke channel ke bakateng Lums Presbyterian Church ke YouTube channel. Tengah aku beli fi baru sesina keteng ke jong tribe nompen imbe jungi u Yesus Christ. Tunginya duai. A tribe beli bukpa jungi bhabneng nyaingu eme ba mela plipat kelat sesin bakum ka barang inyo ban penlong ikani ka Bible study hagani ka sing thoding pat sakawi bara trying engo eme nakabanta ka khtian jumi dakabame me pensyai ka don jungi sefang jongme ublei ubem sefang kumno ba me penkre ya ka jing pen emi ki nongpom dakabame la pha yo try jisu khun bala khamarwe jome ban wan sekani ka perthai ban Sya namar ki pop jengi halur ka dingfna kum ka kuna ban siu na ka benta ka jingma pe ki pop jengi bad ka snam ka jong u anyo ban sat khut pharingi bad ba da ka jingmi pat ka jong u anyo ban punmi pat yengi ru ha ka sngi ka bakhaddo sya ka jingim bam jukut Try kat bangidang beteng ban pulih kani ke gospel Yohanes kelenong ke bakhat sau tuis ne ban kerkhu yang i wepi we banginda yo mat ye ke jing syai ke ba penyo hangi ke jinget ban nget hadu ban mat ye ke jing penem ke jongme ban try ban nget bangin yo ye ke bor ban yene how try jisu hadu kata ke sngi ke jing wan pat ke jong terus ngau kupai gini kijing kerpat kijungi tada maap iki pop kirengkang ki mamesyamengi na bangi pani kini keteng kejong tribe unong penem be jungi Yesus Christ amen tingi dangi puli ke gospel Yohanes kelenong ke ba arfu kelenong ba khatsau bad hakani ke tayo ke beladap ngiladap ban puli hadu ke dekat ke ba arfu wei hakabau try jisu laongi gitu ki kentien ba utau badan ki hukum jenga bat bersemari ki utau long ubaye jenga bat ubaye jenga te on e je u do to kpa jenga ngarungan e je u ban ngan penpau ye ledi hu te hakat negata yo bradap ni puri ye gani ye kata ke benta bau try jisu upen kenmau kumula ong ka dekat ke bakhatsan ba ka jing i ka jongi u ka pau lane la pensisha de ka ba ni sumari ki hukum ke jong ka bomot ba la dangi kwa sisha ban sumari ki hukum jong try jisu ngidon kamban i sisha yu tang la dangi i ju bangila ban sumar ye ki hukum ke jong bat kata kan jing e jungi ke penla ingi ban le ye ke hukum ke jung wat ye ke bangimla ban le te ke bor le jong te habala nang sumari ke hukum jung ke mi pat se ke jing kemen ban nang e sishu yu kalong kumbakaya nang kersian ke we ke nang te ke we ke jing e bat ke jing sumari ke hukum ke jung te mentang ini puli tu dekat ke bar fuar hadu ke bar funriu Utau badan ki hukum junga sering ngamut al-Quran ujuda sulong hau omutau Iskariot ko try nomor beri bamen sepen pau yala di hangi om tim hagata ke perthai ujisu ulai tho badulo ong hau ladang no ru ie jenga un sumaria ki ktien junga Tiu tau kepanga junga un ie ju ban nginyewan hu ban ngiasa badu uta ubam ie jenga sumari ya kektien junga bat kata kektien ya keba pios ngau kamlong ke junga hi
ndrei kejong tau kpa ubala pha yanga kini ke ru ngala kren hapi habang ngadang sa lambat phi ndrei tau unong pentingan umen sim bakhui yo bau tau kpa un pha haka kerteng junga utakan un hikai phi ke baro badon pun kenmau ye phi ye ke baro ki bangala ong hapi tutung nyepet kawai pekawai ni dekat haga jing sisa gadan gajing yai ban biang try jisu haga ye ketu bul ong haneng bagajing ie ju kapau haga jing sumari ke hukum gajong u dementa uong haga ju garukom da kabu ong basumari ke ketien gajong u te kamut ba kadan gajing yesrim haga jing sumari ke ketien jong u bat gajing sumari ke hukum jong u tong nyepet biang tu dekat bar fuar Judas uang hu uta Iskariot ku try namar balai bamen sapen pau yala dihangi te hagata ka perthai to hadin bu try jisu ong gitu ikan ba tau ba ie ju sumari ka hukum jung te hagadan ka to ka dekat ka bu ong baun dan sipor bat ki bat kata ka perthai kan mi isu un reki kinyo iu kedukhat bakhat khandai setang sibit arbit te kata ka perthai kan yo khmi yenga shu rei phi phinyo khmi yenga namar banga nga im phiru phinyo im tingine kran spangani kedukhat bo try jisu la ban tho ye ka jingyo i jong ki sanran ha ka por bula mi pan kalong sisia gumta ulapan pau ila dia kisenran nalor ki khat arngut ulapan pau susu haki weipan hadu sans pangut ki bela iu hagatu kapor ka bakhadu bo ya kendu yaki bat suab un ki tat sebeneng tik ulaban mut ikata bo ongan sepen pau ila dia hafi ndre ka perthai kana mi inga mo katu khot bakhat khandai wong no setang sibit arbit dia kata ka perthai kan yo khmi yenga shu takamut kan mi isu yu ndrei phi phinyo khmi yenga namar banga im phiru phinyo im dia kata ka jingyo i jongki yo try jisu ka de namar baki kila nget hu barhabo ula mi pan kiru kila yo ye kata ka jing im ka bahapo jongki ka jing im bom jukut kum ta kila bani iu ka bomot tang kita ki balanget sisa hu jisu ki bela banyi iu kumbai i hatu ka por dagi khmat daga ya ka met dia ka balong yu met man sim ndai man tangi la banyi iu dagi khmat ki bakan jaman sim dan ring ingat ni tip ru bong la mi pat hakamet ka bomput shu ti namar balai bu try sisu hadin bu mi pat ulai bam bat kisenran harut keduriau galilea ula bam dok ha kabaki kitong ula pensyat lani ula pensang kita dok ha banya bam lang bat ki nang ta ki layo ban teba ye kitu ki jingmong hakikti jong u bat ha ka krung jong u ti kita ki dei ki jing pensisya ba ulai mi pat rengkan bat kemet ka bat thamai ye ka ba ka met ka bomput shu te kata kejing ong jung u kapen perkhatsa ya weni kesenran u bekerteng u Judas to hang ni la ong u Judas te kalong kejing smuto jong ki babon ki bala puli benia ekani bo ni u Judas bo ong ni udai u Juda ya bala ong ru kum u Juda u basi para bat u Jacob usenran jong try Jesu te ndrei ka danru hoi ka weipat ka baki ong ni bo udai ben u Juda u bala tho hau Matius te Matius tu tho hakalanong ka basi phog khot bakhat lai tu ngi pe ka tu Matius si phô khát lái
kadang gejing tahu dia siapa lai em kam dia siapa lai kedai tak semua macam tinggi ni kita kat kumyo ada apa Matius siapa kat lai oh kadai siapa lai hon Matius siapa lai hang tu lajar keteng ya ki senran ki jong pra Yesu ki ba ulajit kitu ki khat arngut ki apostol ki senran ki ba uthong banlong ki apostol ru kata Simon Andrew upara Jacob ukhon Zebedi Yohanes upara jong Philip badu Bartholomew Thomas badu Matthias unongkrong Jacob ukhon Alphaeus bad Lebius ya bolakhat Thaddeus tihangi lak ong da keteng Lebius hagajaka jong uni Judas namadan armut ki Judas hagakanhon senran tra Yesu we ude Judas Iskariot we pan Judas yo bolatip kom Alphaeus Lebius Thaddeus let's say ketika judge jung nani ka kenja title jung tiga ta ka dei ke ba utho Matthias te dan pergi boong baude Juda uparau Jacob te ka ngaban ong de mano tang ba Jacob ubade si parabo try Jesu jing sisa te kalong ka ba ban ong de mano mo te uni Juda ubala keli yo try Jesu ukeli halor kete ke boong dekat bakak kendai kan hakte dekat bakak kendai wong setang sibit arbit te kata percaya kana myo khmi inga shu ndrei phi phnyo khmi inga to te ro dekat bar fuar ngi bo Juda ong hau ko try nomor balai bamen sepen pau yeladi hangi omte ha kata percaya te jingkali kalong kumong no dan itai jing sngo lingo mo try so sepen pau yeladi te kumu masaya te boleh pen pau percaya berkoi kini kami na ketu kejing perkhat jong kisenran kimpan ngai hi bo try Yesu udai banyap kilangai budai masaya den reki kwa bon pen pau no yeladi hakmat ki babun balang budai masaya bon simno kata ka kamram jung lani kata ka kerdan jung kumunong sensyar kumutau badan bor masaya mo bon ban pelat jeki tikata ka de jing perkhat jongki banamar bagi perkhat kumta kami kini ke jingkeli hau Judas ari kumno habo de masaya tu de ban penpau iladi hak percaya berkoi boleh penpau tu hangi tu sekeliru ya kata TV kini ke long biang ke palang biang segatu ke ba nilai puri teng hak itu khat ke ba kham chwa kalendong ke ba nyau ke khat ke balai bat ke besau hak tu ke por de ki para ki jung ki bakli boleh mempen pau iladi hak percaya boleh me ya hak beri taur kom keren ki para jung menbau try Yesu ukhlmnet ringkat bat ki senran unang pha no ki bagian net se Jerusalem se ka jing khwai ka niam ka jing lai te ngin pulin khat bani kong do basau te hadien kini ki ru Yesu ulayat keleng ha Galilea namar umman banyat Judea na baki jiu ki lewat ban penyap no yu te ka jing khwai ka niam jong ki jiu kanyam ki yeng trap kan kaljan
Namar kata ki para jung u ki layu ong ho. To kendre ano nang ni bato khelet che judia bagi senran jumiru kinyo khmi ya ki jingle jumi ya ki bamile namar omdan ubale ya kini ki he ya ka ek ru ha ka bari but ba uhi wat ya ka banlong ha ka pau shinna lada mile ya kini ki ru tupan pau ya ladi ha ka perthai kata ka jing khmi nanti jong ki to ki ba Kminti Mesaya bun sapun pau ila dia pajba haka percaya unum bori ila dia tim dei tang mak kini ki para ki jong trai sun rei kini ki sendran jong uru ki don ka bukum kata kajing mut haki ba o kumno umpen pau kum Mesaya tin rei utrai jisu loong bangadai banyap syua nang tangan semi pat mo nang tangan sawan pat ketul dekat ke beningkong jong ni ju nong khat sawi te kim ai kata ten rein dala khamadian shwa atat bo trajisu un sa it ledi hakapor bakidang mi naga temple ulah hikai sibun ki pajba haka temple te ndolai leit bat ki senran sya ulum ulim banyak keren company abad ki Matthias record Markus record Lukas record Yohanes tu kelam record dikata nomor ba kemungkinan keren Yohanes record ke begini ki we ki senran ki babun ki kelam record mo te kata kalong ban pen purai ki nomor lada ye tholut tang kaju dan pat ki balaj tingim yo em ke pura tak ada jing penyat ke start ke jong blai ya kini ki sekri ki jong u ki sendran jong trajisu bantho halala ke jong ke benta te ni pet ke gospel Matthias ke nong ke barsau ke jong tendring ni pet tang ke ni ke bede bat ke ni ke benta ni pet naduk dekat ke barfuar banyo uksai mo kane ke jing thu jong trajisu sepang kata ke jing jinjar ba ke bansawan shwa bo mi pau mo tong ni puli dekat barfuar lenong ke barsau jong Matthias tilum da pendekut no ai kita kisngi kan omlat im ka we ke do rina ke benta ki balajit on pendekut no ai kita kisngi on kumta ladau ru unong hafi hakmi hangni ubau kris lani hang tai pi wat ngai nabaki kris lamler bat kinai thu lupa lamler kinmi bat kin peni yaki dak ki bakrau bat ki jingphla kat ban sikor ladala wat ki balajin hakmi ngale thu lupa hafi namar kata ladakin ong hafi hakmi udan hakari khlau pi wan mi no hakmi udan ki pulit bajar-jar pi wan ngai na bakumba kami no kaleli namingi bat kasyat hadu sami kumtaru kanlong kata ke jingwan ukhun brio lihang ta pingi kata trai su wong habon sawan hasian ke baar ki brio kinyi i dak basayu kumba kalele kami nami ngi ban kalet sesemi wong kumtaru kahe kasai do semi kumtaru fini kamat ke jingwan trajisu kesian ke baar kanlong bebarok ki brio kini mo dengi isu tu khat ke balai fo wong kata on kumta tikadak ukhunu brio kan pau habneng tehang ta ki jep brio barok ke perthai kenyalenyar lempat habakinyo i bo wan khono breu hakil o beneng dakabor bat keburam bakrau hangi ong kijet menriu barok ke perthai kenyalenyar lempat habakinyo i ya u hakinyo i bo wan khono breu hakil o beneng hakata ke por te brok we ke perthai kenyo i ya ke jingmanu mesaya
Dia kata kapor kinya lenyar lempat belai namar kentat yu hakat badang don kapor kat bau belai udang pensengut pensawai ke kubor bude mesaya ude nong penim ki kentat ki ben yu dia kata kapor kinya lenyar lempat belai namar kendon gejing babe ke bakrau namar kitip ba hakata kapor ka donot kin setip syai bamenta kimdan syu da kawaipat kalenti lat setang ban mat di gejing pisar ke basir kai gejong play dia try jisu Ukraine sepang kisendran bakini EU haka bak kenjaman sim lada kalong ki senam ki bawang 41 arsin tunrai kisendran jong u ki bahak tu kapor kini EU hadin bumi pat ban daulah kiu sebeneng to hoi kinum la su bani EU kendrai kini EU haka bak kenjaman sim dia kata kadai kejing mut jong u habau ong ba kepercayaan kami isu yu ndrai maki tekin yu dia kani kejing kali Judas kadai ya katahi nomor 4 ngej bo utra jisun sami pat mo tendrai ke jawab jong utra jisun ni kam ong bet direct ya kata kejing kali Judas utra jisun jawab umno dekat bar fulai uji sule tu bad ulong hau to ketika jawab ketika jing jawab ya Judas mo ujawab tu kumno lada uno ru iet nyanga un sumar ia ka ketien jonga ti utau kapa jonga un iet je u ban nginyewan hau ban nginyesa badu tongan puli biang Rajisu jawab kumno yu Judas lada uno ru iet nyanga un sumar ia ka ketien jonga Tiu tau kepa jonga un iet je u ban nginyewan hau ban nginyesa badu. Dimenta kani kejing iet yu trai jisu kejing sumari hukum kejong u lani ka ketien ju u utrai jisu penyiar sisu kata. Bam dei tang ba la sumari ka hukum jong u bala iet ju mereka dan pat sekejing kular nalor jong kata. Ba ublehi kupa badukun kinwan bansyong kinyesa hapo jong ta uba iju uba sumari hukum jong kemat kin penlong jakasyong hapo kamensim hapo kadono jong lani hakalong renyeng ke jong kanong na hukum ke jakasyong lani ketin paring kiong ke dwelling place mo ke jakasa mo doho yu blai ulaban sa hababun ki jaka ti simet hangi ulaban unwan bansa hangi ya ke ban penpau il di hangi kejing imjungi tekani kadai ke kebatang kita kiba ie ju timla ban ie ju trai jisu klampat nget hu dalam nget pan mla ban kongoi hukum ju klampat ie ju barhamra kongoi hukum ju namar bala ie ju hang taken takut kularkan trekam ukpa baru khun kinwan bansyong hapo ka donut jungi lani hapo ka mensim jungi mo di apostle Paul unang pensai sisu ya kita ki kentin haba u tho hagitu ki sithi ki jong ngila ban siam igani ha kesitis kinong korin kebaning kong kenong kebalai kan riu dkhon kumju ulnong ban riu khat khandai dkhon bat kumju kenong ke ba kesiti ke baar nong ban riu kan riu dkhon tong nyepe igini kidi dkhon kiba pensisya bo mensim wan ban syong ka donut jongki balanget hotra Yesu ki ba idru yu ndai tang bagi sungai ndai ki iju ki sumari ke hukum jong ka bomot la dau banget ula yo ye jing don men sim bakhuit ndai u sange no ban iju tra Yesu la ni sange no ban sumari ke hukum jong men sim bakhuit
ula ban mi no mo kumbau man sim khoi porndai ula mi no na way na kisiem jo ke Israel ula mi no na usol na marum sim ko ngo yo blai ya ki hukum jong blai ka be dei ba ka jing le thma bat ki amalek mo tikum taru man sim khoi wan ban syong po ka donot jong ki bangai habaki ki ko ngo yo na mar ba ki ye yo try so mo tingni pe ka to kal nong ka city ki koren ka baning kong kal nong ka balai ka khot ka bakhan rio phi phim tep ba philong ka yeng shong ublai bat bau man sim ublai u ye shong sa po jong phi ka de ka dur jong ka jingkli mo kalong ba ong no hatu phim tep mo ba philong ka jaga shong jong ublai lani ka yeng ka bo shong ublai bat bau man sim ublai u shong sa po jong phi kata ka de ka jingmon ni bau blai uang try su uang an wan nga baru kepangin ni wan ni syong sa po jong phi dong nyepet sekal nong ke ban riu ke dekat ke bakat kendai hatu phim tip bakata ka met jong phi kalong ke yeng syong umen sim bakhoi ubah po jong phi yau ba philayo no blai bat ba phim long laki jong hi tapi utrai su la ye ong si ong ka ni man tau pol open kan mau ye kata namar balai ka dan ka jing sto bakla bala langit la biang ndrei kata ka jinget ka jongi ka wanra ye ka jing ye jo blai bat kani ka jing ye jo blai ka penla ngi ban ko ngo ye ki hukum jong bar hamangi ngi ye jo umen sem khoi usong po jongi dikala na nga bangan doi manong ko man sim khoi tuan hiar po jonga lada ka jing im jonga pat ngaya persya ya ka hukum ke jong play lada ngam tre ban sumari ki hukum utrai jesu nga ong tengah ong banget kan ndrei ka jing ye ju kamdan kham ye ya ka perthai kham ye ki jing sum bha jong ka bogum ta ban sumari ki hukum jong uru mdan hi kum kata tila dang ngait makana lang langit hu kumno man sim la ban syong po jong dan re bangi langit sisa u kalong pat ka pentikna nang ni bo man sim wan ban syong po jong kam dan kamingi ban ong biang man sim khoi to wan syong po jong lani to wan hiar po jong pi dan re ni de ban pentikna ban bangi ni ye yo try jesu bat ni kongo ni sumar ya ka ktien jung kata te ka pentikna bo man sim khoi wi syong sa po jongi te kitu ki khon ki pen i kata te kani ga jing kli jong u Judas hadien bo try su lo jubab yu da katu ki kentien ka pen i ya ga jing kaman jong bleiru ba ukwa ban ai hau tau bangit hu try jesu ya ka jing slok ka jong blei unla yo bo blei non syong po ka donot blei bo kular ban syong po ka donot jungi la ni apo kamen sim jungi mo khnang bon yo ban slok ban ni bangiru nginyo snowi ka jing don jong blei ka jing im jungi habu blei don apo jungi kamot iyo ka jing slok batu namar blei namar men chwala dang impat nget ho try jesu imdan jing slok haba dang long ha ka pop te dang long sebar jong blei dan reu blei khat yang ai phi bangi nginwan show jesu khon jong ban pediang yu ngi puli kom ga jing thu lupau isaya hagal nong ba san pusan ka dukhat ka ba nyau ye gitu ki kentien ki bau blei ong ya unong pop isaya san pusan ka dukhat ka ba nyau ong ni ningkong hoi ka ban riu ong wat pio try kat badang la ban syam yu tukar pa yu kat bau dang hajan kani ka thau bau blei kran yu nong pop ubala sakama no blei ubam dan jing dei shu bau blei ong wat
nang ta tu ubamman tagamut ubreu bala don pok jong kapok ula yai ko munong pop tu ubamman un ino ila galenti but uriu bom hok ila gajingmut tu un phai shau try un phai ru shau try te un sngosen au but ublei jungi hai but shau blei jungi namar un ma phar kata gede jingkulan habau nong pop ubala ya sakama haga jing bomman haga jing bom hok baro ngilong kinong pop ndai bangi manu bom deu nong pop haga jing long tanra jungi gede ki nong pop la khai ngi ka pop wong sim debit haga saum ko basan phuai la khai ngi ka pop te kumta bangi pateng ngi ka jing long pop bahabalong nong pop komot bangi ya halaga jong kalenti ban ngim tip bangiat hakajing bomman lani hakajing bom hok tinrei habo bleu kreningi wong tuan ale tuan ngan ai fi ya kajing im kajing pen im ya kajing ma haladangi sngow ya kata kajing kren blengi wan chu kani ka kular bleu ong ngan map ya fi ketuk khot ke banyohi kalan ke ba jan bakut wong ti un sngosen au bat u blei jungi hey ti sorry ngan puli biang ti un sngosen au bat shau blei jungi namar un ma phar tagata gade jingkula jung blei un ma phar ya gino ki ba phai shau blei daga donut ke baluan ti hangning i kata kajing long kajong nong pop bat kumno bo blei pat u khot yu habadang long ha pop kidon ke de ki bapau kajing im jong priu kawai naki kadong ba mdan jinge de jinge sno ba du blei mo tong ni pen ka city sinong Ephesus kulong ba ar ka khot ba khat ar ha ka city sinong Ephesus kulong ba ar ka khot ba khat ar hang tu upol upon kan mau ye kitu ki balanget hau jisu kumno ba mensua ki jingai kim dan jinga dei bat ka jing em ka bahau blei bamen kata philalong klemu Chris balapen long khun sos EMP na ka hima Israel bat ki nongwei nakata ke jutang ke jingkular ki bomdan ke jingkermen bat ki bakhlem ublei ha ka perthai ki brio ki badang ya ka pop ki im khlem ublei kat bagedang im ha ka perthai mo tenre dang don kalat ban banwan si ublei lada im sa gum ta te na poi se dujok le tam yo su i banwan phai si ublei sa dujok ha ka jinglong khlem ublei te hoi ki don ru khot ke baswaru upun kan mau yaki ke khot maningkong bat ke baar baje fi ulapen im haba fi long ki bayam kemun mensua por baswa wan pen im fi daga jingreng kang bat ki pop bat hai ba ki bat ki pop ha ki ba fi la jia menno kat bakum karukom jengani ke perthai kat bukum musim ke jing sensyar ke sun ke jong kata ke mensim ken ke betrei menta haki khun ke jing bom kongo ki khun ke jing bom kongo jadi kita ki bom sumari ke ketien ke jong blei ya ke hukum ke jong mo du try sun ta dau song la da pi yang akamat phi sumari ki hukum jonga tekani ke dei ke condition jong nong pop tengidang kidang dan skwi khotru talangi pe susu but u Ephesus nong basau ka khot ka bakhat phra ka tukani chipen to ka khot bakhan nyu kani ka long ji ka tui ka balangin mo ye kani na ma ngan pulin du khan nyu ye kani na mar ka tang ong ban nga phla ho try ba fin am ya chu kumbayat ki gentle kamut kumbayat ki bri ki bom pangin balapan bakla ke jingmut jongfi hey balapan bakla
anong biang ha ka jing thala ka jing mut jongki bala pendum yaki ha ka jing syampang jongki bala penlong khon so iem na ka jing im ka jong blai namar kata ka jing bom tip ka bahaki namar ka jing pen ka dono jongki pi kani ka kentin bong bala penlong khon so iem ka mut ba long kum ki nong wei Siong te siong haga hima haga taga jaka bu sencarus iem ndre mdei pat ki khun hok lani ki khun trai jong ka taga hima dei tang ki nong wei lani ki so snong lani ki so iem ang ni ong mo kata ka digi jingmot balong kum ki nong wei naga hima ka jong play te ndre habala ngai hu trai jisu mi ayu nang ta mi ka jingwan phai ka jong blai sika donot ni le chwa mangi so blai ban panma ban kala ka bumut ban priang trai jisu u blai ru so bha ban wan chong ha ka donot jungi ha ka ban sim jungi ban u blai so bha ban pan pau yel di hangi bolong u blai bukum no bolong u blai uba hok uba sisya ublay ba isna yangi ublay ba kwa ban hikai ban yalam yangi ban yadai yangi kita baro ublay upun pau ka dono jungi wei bangi langit sisya hau trai jisu kumta kami ke jing singan kami ke jing slur kami ke bor ban ya sisu rengkat baru blay kami kata ke jing ye sisu ka ba kham krau sisu na yo trai jisu bat ke boru ban le ye ka hukum ke jung Totik kini gigi badan kam ladang ipen kesti ke baar sino koren nong basan khot bakhat pra to lada phimla ban lap kloi gitu khot semua su sngap mo banga puli ki nama teng phimyo sngap su padi ka ig banga batai te phila ban su sa su tho nang ta sa pe bha yeng mo namar phin mis no ye ka ei ko til na ka video ru ndala upload phila ban nang pe biang ye ka ei ba phim simyo ban Not bhai ki dukhot bat kiwi nomor ka kadu no ka to ka lat ban sungthu bhate ya ka e ka ba ni kran ka ni ka por to ka dukhot ka ba hegal city bar ki nong koren nong basan ka dukhot ka ba khat phra tiki e baro kilong no blai ubalapan yesuk no yangi halade hi hau Christ hau Jesus Christ ban ubala IT hangi ya gajing pentre gajing penyesuk tegani ka ka weni gajing kerkhu ka bami na ka bapediang yo try jisu kawanra gajing penyesuk hapadeng jungi baru blai bo blai usung bha ban wan chong apo ka dono jungi apo ka man sim jungi bangi yo sngo ye ka sur jungu lengbau man sim bo khoi wi kran wi pen wi pen sloringi kita ki digi jingker khu haba lapediang yu try jisu tanginya pe sakasiti sinong kolosai nong baning kong ga khot bar huai Bat yepi ki bala long meno ru ki khun sos im bat ki nong shun halaki jingmut hakikam basni jupi rimenta ulap penyusup no kibriu kat banginang yat hakalenti jong gejing bom hok kedon kata gejing long sabar na gejeli gejong blai hakaman siam rom dan jing sukhi kat badang ya kapop dalai asgai kairu kaman siam ta kam dan jing suk namaru blai ulo khnang kata khnang bangin phai su dan ria bangi phai su blai ngi kala ka mumat ngiyo diang ya gejing suk kani gejing suk kawan blai namar ngi la ya suk badu blai the way bo brio ula ya suk badu blai umat ya gejing suk tibat umat ya gejing suk badu blai hadin analor kata uyo ya gejing suk kejong blai fi haktin phareng ki ong peace with God and the peace of God ningkong dan kaman ya suk shua badu blai hangta sayo diang ya gejing suk kejong blai
Teka jing su jong blai ke de jing kerku ke bakrau ba. Mla banyak pen bat kuno. Habo brio udon ke jing su jong blai udon ke bab kodor duk kata-kata ba ke pertai ki jing jia ki jing ye kendo jong ke jing em kimla ban penki yu. Ban uhun usuk ukamen wala da ki jing tenju kilong ki bakrau. Ke jing bot jing perkhat jong kam ki sini setai ke donut kam khuslai kam septing kam leng a kam pisa ndre uhun usuk bet. Bakum tau job ru ye kita ki jing tenju banang ya seprang sesiliang jongki. Dikata kedai kani ke jing mot jong bo blai wangan wan ban syong apo jongki. Kani ke mensiem jongi kani ke donut jongi ke kelalong ke cakasyong jong blai ke bebiang bon syong. Rekat bangidang ya ke pop ublai umpat ibit ban wan ban syong ban sa apo jongi. Tekani kedai ke baar na se ni kitu ke jing mot bo try jisu wang pinsi ianga kemut bau judah sebekali tu jengkeli unyi iu try jisu haka bakan zaman sim unyi sngau yu haka bakan zaman sim kad baka percaya te kana mi iu ningkong hoi lai i haka por ke jing mi pat ndre kata kam kut no tang hadian bola ki sebeneng pat mi isu ndre yayu iu ban sei i lang bat ke percaya pat haka tagasngi bunwan pau sesien pan sei i haka basyabari u to nang to ketu kedukhat ke ba arfo sau utau bom i jinga sumari ki hukum junga bat kata ke ketien ya ke bangal ya ke ba hiu sngo kamlong ke junga hi ndrei ke jong tau kpau bola pha yenga kani ke dei pan kebau transisu ko penken mau biang long ko ong da hongpong pat ma ladangi it te ni sumari ki hukum ju te ublai ukpa badu khuan kin wan syong po jungi den rei ladangi it jayu nimla ban sumari ki hukum ju sumari ki hukum ju nga beruang ni bat kata ke tien ni ke ba pios ngau kamlong ke jungahi ni kalong ban pen scam mi kata try jisu ong kai bang keren mentah fi kamde ke bang keren ladi mo te ula ju ong kita ki benta ki por ki bla letru ki senran ki tu ki jing keren ju ungi la puli teng ki ni kalong ke besan ke dekat bakat khandai jong ke gospel yones hi try jisu ula ju ong ni kentien ba keren ladi ndrei ukren je ke bau kpa uphai ban keren dengan puli itu dekat bakan khandai anakum tau jisu ulai tho badul ong haki sisia ong api ukhun umla banle ai ruem ladi nritang ye ka ba uyo i bo paule namari ki keru kiba ngale hei ke ba ule mu ye gitaru ukhun kumju ule kamut lagalong ki kam ne ki kitin mo te ka ba dei ba ki kitin ni samru haga lenong ba nyeu ke dekat bakan riu lenong ba nyeu ke dekat bakan riu sorry kamdei ketu tau kamdei ketu kadai de koi pat ke benta kadai tang tu san khandai ton diketu ke jing ong trai jesu bau tau bom ie ju kamot dan kata ke jing kongo yu dan tang ke jing bom kongo mo de hne kan mau ngihap kan mau bau keren ni ki balangit hu haka percaya te ki brio ki bom pat itu yu kidang don kam sio ban yu sngo yu ka khobor ke jing penim den rein dalangit hu hang ni kalong ke jing dawa bangan ie ju bakum tang la ban sumari hukum ju ban bau kpa badu khuan kinwan ban syong poka donut ke jonga mo te
Kani ka bom tre ban kongo yu ka thoru bom la ban ie yu tengi sem ka siti kinong korin ka baning kong bau tau bom dan ka jing yu trai jisu ulong balatim te kadan pat ka nong halanda chukata haba ie bat kongo hukum jung u wan ban syong po jung i wa jing suk engi wa jing keman ingi ndrei habala nge jo u ndrim i jo mkongo i hukum jo u kadan patru de kawai pat kanong katangi sem ka stis nong korin kelnong ga bakhan riu o mentan ga dokot punum tengah klan ka dokot bar fuar to kadai hi ka dokot ka bakhadu hei ka bajan bakhadu lada ununuru i jo Yesus Kristus bau trai tun long anathema kumut ubala isi lani ubala tim mo te har to bobot pan pol upan buat saka kentien pan jong ki bange ki ba i sayu ke ki baong maran atha maran kumut utrai ha ka kentien Aramaik lani ke Greek atha kumut tuan atrai kumut kibanget kiba iet sayu trai jisu kan mi hakadono jongki kajing angnot kajing thang bo trai jisu unwan pai no banwan pai banwan syau no iki uyonesru akashti ke baning kong kan nong balai wongi kaju ba kita ki bakhmin ti u kidai kita ki basumar ki hukum jung wamba ke sup iki ke khamsup iki ban sumar ki hukum jung hatu ke khot ke balai siti ke baning kong Yohanes lenong ke balai ngan puli no khot bar ko habai mentang ilong ki khonu blai bat 48 pau ya ke bangin selong ring ngitip ba andar penpau yu ngin long kit ki bakum u na bangin yu i u kumbau long hi te wei po wei baro u badan gani ka jing kerman ha u pen khoi jeladi kat kumba ma u ulong ba khoi tapi kani ka jing kerman ka ba dan hangi ya ka jing wan pat utrai Jesu ban sei biang utrai Jesu kapan khoi jengi kap menru bagadi ke jing e jung u ban habang e ju ngila ban la e kaman ke jung u mo tepet kelenong ke besan ru ke dekat baning kong ke ju ke tuka siti Yohanes ke baning kong nong besan wei po wei baro banget how Jesus Christ bau Jesus Christ ulong sorry ngan puli biang wei po wei baro banget bau Jesu ulong utau Chris la khai u no blai but wei po wei baro u ba i yo ta u bala pen kha u i ya utaru yo bala khana u daga ningi te bangi i ye ki khon blai ha bangi i yo blai bat ngile ye ko hukum ju namar kani kalong kajing i yo blai bangi da sumari kita ki hukum ju bat kita ki hukum ju kimlong ki bakhia nabah ke baro ye ka bala khano blai ka job no thiau ye ka prathai tu yo na supan sai bahabangi e ju try Jesu ka ba sumari ki hukum ju kamlong syu ka bakhia nila te ban sumari ki hukum ju mo to kata ka dei ka ka buong ni ka khot ka bar sau tu tang ni pej pan se ka khot bar san kini ke rungala kran phi habangadang don lambat phi to kita ngi suthu utrai Jesu ong menta kat bangadang don bat phi te nga ye thoi kini ke phi ba phinduk bojing mat ka dukhot ka bar phriu ong re utau nong pentengan men sem ba khoi yeu bo tau kpa on pha ka keteng jonga uta ka ni kai phi ke baro barun pen kan mau ye phi ke baro ki bangala ong ha phi tementau
ukran biang sifau mensim bakhuj mo utau nong pentingan dia bola akran hagatu gadukhan kabakhan riu bawang ngaru nganduai yukpa tiun ai fi wepan unong pentingan bad unyo yesa lam bad phi halakarta yo mensim kejing siakan ya kabakat percaya kam laban pediang na bakam iu lam ne kam itu yu phin rei phi itu yu namaru yesa bad phi unlong ru hapi dikito kenten yo trai subu ong ba ukpa ban mau kin yong bansa po jungi hakano gur kam ngila ban sui kata lembau mensim bakhuj de lembau mensim bakhuj bau bleu penpau ia kejing mansa jungu apo kadono jungi mo tanang tau trai Yesu yathu pat ia ke badan kam hang ni ia ke ka bau mensim bakhuj unle nam ta jungi kini kilong atli na ki badan kam ha dan redang bon ki we ru ki bau mensim bakhuj ule nam ta ki bangai kebaning kong ni wong unhikai ya phi ya ki baro te hatang ngi so bangi duna ngim suthu ya ketinu blai kumno ngin suthu da ka bangi ngi shania ha ga jing hikai ke jong mensim bakhuj te kan bangi nang ya badu trai sungi nang iju mensim bakhuj du nang hikai su ingi kumta ha bangi puli ka bible ni yo ya ga jing suthu ladang yong ang apuli ka bible ngam suthu la singi ha banyet iladi hatu ngi e chishana mi utra Yesu hatu ngi kongo shana mi u teladang ngila kongo shay u klampap mensim unhikai ngi ya ka ketien gejung kata gadai ke badan kamba mo mla ban sutho ya ka ketien jung blai tang na ka basngap ya ka jing hikai jung ki wei ndrei ha po jungi mensim bakhuj ude bandan bon pensyai ya kata bala ong ki wei ru lani habangi pulit ladi ya ka bible mendai tangkat taru wong nalor bon hikai ngi ya ki baro un penkan mau ya fi ki baro ki bangala ong hafi kajing don jung mensim bakhuj ka penkan mau yanga yangi ba ikhtien ki bau trai Yesu la kren ki ba teng is da ka bor bring iklat mo teng ni perkhat potongan persiang ban spelendet nila ban persiang nila ban pensita melodi dan rei lada mensim bakhuj dan ban penken mau ingi nginam la ban ken mau 100% oi ki don ki break bakhan ba ji ken mau ten rei ki balong average bay long kebalong berok te ke ban ken mau lut i kentien jong trai Yesu bolo kren dan rei bau don mensim bakhuj hapo jungi upen ken mau hakapor bangi don kam ban ken mau i kenu khot to bible larang imla ken mau lut to bor jong mensim bakhuj udan hak to por ban yarap ingi ban ken mau habangi don kam sisya ya ka to khot dikata ke dei khamtam ya ka to khot hakabad kran utrai Yesu hoi kan jing sia ka thoru ya ka jing ken mau ya ki ba ukran blai ha ka ktin ke jung nomor utrai Yesu ude uktin jung blai mo ngi hak kan mau kata te ke bo ukran men bau dang wan long brio ke bangi pulih ki gospel nalor kata pat ya ke bo ukran lengba ki nong tho jong ka bible te kata ke jing ku bakrau ngi sa kumno ban snguthu mensim bakhuj udan ban hikai ini nyeksai kumno ban ken mau mensim bakhuj udan ban pen ken mau ini te kadai ke jingker khu bakrau naga benta kitu ki bapediang ki bangit sai kani amdaran kam bandayo ke jingkai ke bakerpang no ritang bangintip ya kani ke jingsia bo mensim bakhuj ka weni ki kam ki bole nam ta jungi da ka bo shong apo jungi kadai ba uhikai ngi ki baro ki bana ktin blai baru penken mau ngi ki baro ki bau Yesu ula kren to blai ker khu ki jing pli jungi ni ka por ki ktin ki jung tingin se peteng pat hakawei ketayo anta ka buram ki jung amen tingin ni duai atrai ublai bo kpa jingi bhapneng nyangu emi atrai ta ka ktin ka bakhu jumi ka ba mera ai ngi ni ka por
Banginlah atrai ban sutu iki ki bakodor ki bamalakular nembo trai Jesu hakito ki banget hau bat ki ba ie ki bakonguru ika ketinju bakawai nagi iki bakodor tam bangila yo kadai bamalakular yo mensem bakhut uban syong apo jengi uban hikai yangi iki baro ki bangidan kam ban sutu nak ketinju me hoi bat sifang ka pertai ro bangin soto jayu bat kumno kilong ki ka pertai banalor kataru ban penken mau yangi ki brio ki baduna ka jingken mau dari ban ai hingi ka jing penken mau habangi don kam ban ken mau ki tien ye ka bame malakran try to kurku ye ka tien jom me baganang yo ban kersoi banang roi ka dono jungi bara try hapring kiru